Ïaroh ïa U Trai, nga ai khublei ïa phi baroh kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step, ha ka kyrteng bathiang tam U Trai Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi. Ka bynta kaba ngan kren ha kane ka step ka dei ka thma mynsiem. La shim ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 12 bad kaba 13 ter ter. Ka ong kumne, ngan pule: Naba ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ïa ki hima, ïa ki bor, ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ïa kiei kiei ki jingbymman ba kynja mynsiem. Namar kata ka daw nga ong ka thma mynsiem. Ka lah ban long ka jingsheptieng, ka jingkhuslai, jingpyrkhat sngewsih, jingartatien, ka jingbymngeit, ka jingbitar, ka jinglehrain, ka jingshah teh ha ka jingmlien basniew. Ka lah ban long ka dohnud bymman ba pun ïa kiei kiei kiba sniew, ka jingmut bymkhuid kaba ju wan bad ïalam ïa phi ban pyrkhat bymdei. Kita baroh ki dei ki kynja thma lane ki kynjri bym lah ban ïohi, ki thma mynsiem, ki teh ïa phi, la shah khum, la shah teh ïa phi kine ki jinglong lehse, bad ki la long shisha, kine ki long shisha kum ka thma ha ka jingim jong ki briew. Lada ki don ïa kine ki jinglong, ka jingsheptieng ruh ka lah ban wan na ka por sha ka por ba phi sngew khuslai, ka jing kaba teh ïa phi, kine baroh ki dei ki thma ba kynja mynsiem. Bad ka ktien ka jong U Blei ngan pule shuh shuh na ka dkhot kaba 13, ka ong kumne: Naba kumta to phin shim ha lade ïa kata ka jingkieng atiar U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng ïaleh ha kata ka sngi kaba sniew, bad haba la dep ïa kiei kiei baroh ban ïeng skhem. Hangne ka don kine ki dkhot kiba harum pat de, ban ïeng ïaleh ïa kita ki thma lane kita kiei kiei ki jingïaleh ba kynja mynsiem, kita ki thma ba kynja mynsiem, kiba wan ha ka jingim jong phi, katkum ki dkhot ba bud jong kane ka lynnong kaba ngi la dep ban pule, don hynriew tylli kiei kiei ki atiar ba phin ïaleh pyrshah. Kaba nyngkong hangne ka dei ka jingshisha ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan shu pule kane ka dkhot kaba 14, ka ong kumne: To phin ïeng namar kata, to phin ïeng namar kata ba la panpoh ïa la ka syngkai da ka jingshisha. Hangne ka jingshisha ka long ban tip ïa ka ktien U Blei, ban im ruh kumba ka ktien U Blei ka ong, bad ban bat ïa ka jingshisha kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Bad shuh shuh kaba ar pat de ka dei ka hok, ban im ka jingim kaba hok, kaba beit, bad ka jinglong U Khrist ban paw ha phi. Kata ka dei kaei kaba donkam ba ngin don ïa kine ki jinglong. Bad kaba lai ka dei ka jingsuk, ban don ka dohnud ban long la kloi ban leit ban rah ïa ka khubor babha, ka jingsuk, ban long ka jingsuk sha ka pyrthei, kaba mut ka dei ka gospel. Kaba saw ka dei ka jingngeit, ban ngeit ha ki kular ki jong U Trai, kam pher ki jingeh ki wan, hynrei ïeng skhem bad ngeit ha U Blei ba u don bad phi ha man ka por. Bad ban ong, nga ngeit ha U Blei wat ha ki por ka jingïaleh, wat ha ki por ka jingjynjar, wat ha ki por jong kano kano ka thma, ka jingïashem ha ka jingim jong phi. Kaba san pat de ka dei ka jingpynim, ba ngin sngewthuh ngi long ki jong U Khrist Jisu. La pynim da ka jingaiei ïa ngi. Namar kata ngin sngewthuh ba ïa ngi la pynim. Haba ngin rung ban leh ïa kano kano ka thma, ngin sngewthuh ba ngi long ki jong U Jisu Khrist. La pynim ïa ngi, la pynim ïa ngi da ka jingaiei. Kaba hynriew pat de ka dei ka ktien ka jong U Blei. Hapdeng ka thma ngin pyndonkam da ka ktien U Blei. Ngin jop ïa ka thma da ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien U Blei ka long ka waitlam ban ïaleh ïa ka thma ba kynja mynsiem. Te kumta kane ka long ka khubor ba lyngkot ha kane ka step. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba shah shkor. Khublei shibun.